Dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei sa shisien ïa ka por kaba mynta, ïa kaba nga ïoh ban ïakynduh biang bad phi ïa kane ka step, lyngba kane ka khubor step. Bad kane ka khubor kane ka sngi ka dei ka jingphla sha mynsiem jong i Ban Janai Khongsdei, i don ban ai kane ka jingïathuh ka jong i, ka jingphla ïa kaei ba U Trai u la leh ha ka jingim ka jong i ha kane ka Healing Festival. Te ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh kiba sngap ïa kane ka khubor kane ka sngi. Nga da duwai ba U Trai un kyrkhu ïa phi, un nang pynsleh ïa phi, un nang leh ïa ki kam bah ha ka jingim jong phi. Pynlait ka por sha phi khyndiat sngap ïa kane ka jingïathuh. Ka kyrteng jong nga dei Ban Janai Bha Khongsdei. Nga shong ha sah ha Langtangor kaba sharum Pynsla. Te ngan ïathuh ïa ka jingim jong nga ba mynshuwa, mynshuwa nga long briew ba dakaid. Nga la ïaid ha ki kam mawria, nga la ïaid ha ki kam shoh briew, nga la ïaid kam dakaid, nga la dih kiad ruh, nga la mad ruh ïa kiad ha ki por New Year, por Christmas kumto. Nga la ïakynduh paralok kumto, nga la shait dih kiad. Bad ka jingim jong nga kaba nga sngew bym don jingkyrmen shuh ka dei ba namar ba nga ïeit shun bha ïa ki Khristan. Nga shun bha ïa ki Khristan. Bad lada ïa lok, ïa syllok kumto, ïa ka ktien Blei ruh nga isih bha. Bad nga da ïohi la ong ba i wan sha ka, i wan die ei ei sha ka jingïaseng jong ngi long ka Seng Khasi. Te nga shun bha ïa i, nga da thap ruh ban leh ka kam, tang ba ai nguh pa Trai mynta ba nga long kumne. Dei na ka bor Trai jong nga, ïa Trai ngam don sha ei ïa lade. Nga sngew da ka bor sha Trai Jisu ba pynim ïa nga, ba pyllait ïa nga. Bad mynshuwa nga la ïaid awria, dep nga ïaid awria na to ruh nga, haduh nga da ïoh briew. Nga la ïoh briew ruh nga dang im hi kata ka mynsiem, ka don hi kata ka mynsiem ba long kata ka brai jong ka doh mo. Te nga im brai ka doh to, nga shu long ba la klim hi ha ka dohnud, ka jingmut jingpyrkhat jong nga la long ba klim hi ïa i lok mo. Namar bunsien ngam ïeit ïa i ha ka dohnud. Nga bunsien nga peit ïa kita ki film dakaid, bunsien nga ïoh nga ïa text bad kynthei, nga peit na FB, nga peit na WhatsApp, nga ïa text, nga ïoh ha bari bari to. Te nga sngew ïa lade ong don jingkyrmen shuh ïa lade. Hynrei pat kawei ma sngewsih dong ba por ngam pat kylla ba mut, por pat shem ïa U Trai ong. Namar ïa haba nga pang nga shitom kumto, nga la pang nga shitom, i lok i ong to kylla na ka mut ba to phla na ïa U Trai Jisu, to khot kyrpad na ïa u. Nga pat ong ha kata ka jingbitar ong namar nga shun bha ïa Khristan, nga shun ïa Jisu, ngam ithuh, ngam ïeit hi re, long ngam ngeit hi re te. Hynrei haba i ong khot ïa nga ban pule Baibl kumno kumto, ban duwai. Nga pat ïa i nga ha jingbitar ba nga ïeit ïa kata ka niam la jong mo. Nga i kyrdem i nga ïuh ïa ka Baibl. Nga tam i ïam i duwai beit mo sha U Trai, nga pat nga kren heh beit, nga dmok beit i, nga shoh beit i. Hynrei suki suki nga kata da don kawei ka por ba nga ïoh ba nga pang, nga pang jur bha. Te nga khot ïa i, nga phone long ba sah mar jngai mo ka shnong jong nga bad i lok jong nga long kawei ka la kawei ka shnong. Te nga phone ïa i bah, ïa i para ruh im wan. Te i lok pat i ong ïa nga to phai noh mo sha U Trai, duwai, to duwai noh, khot kyrpad ïa U Jisu. Te nga pyrkhat pyrkhat hata nga pang, nga thiah pang, long ka jingpang jong nga ong man ba biang khlieh kumto. Ma nga biang khlieh ne nga pynshit ne ngam lah shuh ban leh ei ei ruh. Ka shu kieng beit ka khlieh, da ïaid ruh kumto ym lah shuh re. Ynda ïaid ruh ka klon, la klon. Pat kata kawei ka miet ong sa ka don kumba 12 baje ei shiteng ïa, shiteng synñia kumto. Nga ong te ngan duwai la ka duwai noh kumto ïa U Jisu, ngan khot la khot kyrpad noh. Te nga ong to Trai lada me dei to U Jisu nongpynim, nongpynkhiah, to pynkhiah ïa nga da kata ka jingpang jong nga ba na khlieh. Nga la dep thiah mynta dap nga phohsniew. Hadien nangta nga phohsniew, nga phohsniew ba kata ka jingphlang kaba lieh sha ka wan beit na tai na bneng, ka wan beit da ka kti kaba jrong bha, kaba lieh beit phlang beit phar. Da ka ktah beit tak na khlieh phar, kata ka jah noh biang. Kata ka jah nangta nga kyndit. Ynda nga la kyndit nangta te nga ïaid, nga sngew kwah um to, sngew sliang um, nga ïaid, nga ïaid sha ïing sha ja, na jingthiah mo, nga ïaid sha ïing sha ja. Nga la poi hata ïing sha ja ong, te nga dih kata ka um, nga la dep dih kata ka um. Te nga kynmaw, oh, kumno to nga kynmaw ba mynne nga kynmaw, por ba nga pang ngam lah ïaid mynta, nga lah ban ïaid. Te nga ong, oh, pleng dei Trai, Trai to, Trai. Te la dei Jisu Trai ba wan ban pynkhiah ïa nga. Te nga pyrkhat pyrkhat te nga ong tip ba dei sha nga dang don kata ka mynsiem ba isih ruh ma ïeit beit ïa kata ka niam trai la jong. Te ha kata ka por nga ong te tip Trai sha, dei Jisu sha pynkhiah ïa nga. Te nga shu rai la ka rai nga ong to la dei ma me Trai Jisu te pynkhiah ïa nga ong. Te ïalam ma me kata ka lynti ba dei hok Trai. Bad shisha kumba nga la ong aiti mo, Trai kumba ka ktien Trai mo, ktien na ka Jingduwai Salm, ka lynnong ba 37 dkhot ba 5 ong. To aiti la ka lynti ha Trai shaniah ruh ha u. Te un pynlong ïa ka shisha Trai nga shem nga mad sha mynta ong ba nga la aiti na rum to. Nga mad sha ba u Trai u kyrkhu sha nga. Bad nga sngew ong katba nga nang shakri, nang shakri Trai nga nang bud. Te nga shem. Nga aiti kumta ngan, ka don hi ka jingpynkynduh ïa nga, te kumno ngan wad. Jisu la pynkhiah ïa nga. Te nga kumno kein ngan wad, shaei kein ngan shem ïa Jisu. Te shaei kein ngan leit shakri. Hynrei ai nguh pat ïa u Trai long beit kum ha ka por jong u Philip bad u Enoch mo. Te nga ïakynduh bad i Oin. I Oin, te la kynduh bad i Oin, te i Oin i wan lok bad nga, i wan ïakren to, i wan ïakren beit shaphang ktien jong u Trai mo. Te nga ruh, kata nga nang skhem, nga nang skhem hi nang wah. Te mynshem snem ka 2024, i khot ïa nga i ong wan sha ka liang festival mo, ïa wan jingkyrkhu. Te nga ruh nga wan. Nga wan la ka wan hi kata ka sngi, ka sngi ai, sngi Blei, ha, ka 5 tarik ka to. Te nga la wan kata, nga ïoh shong tang ar tylli ki jingïaseng. Te nga pang, nga sngew pang khriat to, nga leit noh sha kali. La leit thiah noh ha kali. Te suki suki mynta nga dang wan poi pat sha shnong, nga pule ktien Blei ruh ngam shim phang re. Nga da leh kumno kumno ruh ktien Blei nga pule ruh, ngam shim phang re. Mar shu pule, mar shu samthiah noh la, samthiah. Te hadien nangta nga ong, tip leh kumno ba nga pule pat ïa ktien, ba nga leit skul to nga pule. Te nga pule jingmut tang shiphang ruh la lah shi lynnong. Kumno tang shi dkhot ruh ktien Blei la mo. Te nga ong to Trai la ngam lah te. Te Trai ka bor hi Trai nga ong. Bad nga pynphla ong hadien ba ka liang festival to. Nga shem ba ka kam ba u Trai ka long kumne ba hadien ka liang festival nga duwai. Namar nga khlaiñ bha ban tim sih ha ka por ba ngam pat kylla ba mut. Te jingrwai pyrthei ruh nga da bang shisha ban sngap. Man ba mih jingrwai pyrthei ba thymmai thymmai lei te nga ai nga da kynut shisha. Nga hadien kata nga shem ïa u Trai ong. Te nga pan bor Trai ong, Trai, to pynduh noh me Trai kine ki jingtim sih, ki tim sih, kine ki jingrwai pyrthei. Nga duwai kata tang shi taïew nga la duh shisha, ngam mih shuh ki tim sih, ngam mih shuh ki jingrwai pyrthei. Te tang nga shakri shakri Trai tang ba nga ka lyngngoh pat ha ktien Trai ong ngam sngewthuh re. Kat nang pule kat tan nang khlem shemphang. Hynrei nga ainguh pat ïa u Trai ka nang don hi kato kane mo kiba ki jinglong jong nga kiba ym lah ban kylla. Tang ba mynta ba nga kylla ba mut long kam long hi bad pynkylla ba mut bha hi ne. Te nga ong to kane kaba dang sah mo jing bym pynkylla ba mut bha, nga ong to hadien ka jingpynbaptis nga ngeit skhem ngan sa kylla lut, ngan sa long sha uta u briew ba thymmai. Te ka jinglong barim sha step noh, sa noh phna noh. Te nga ainguh sha u Trai hadien kata ka jingpynbaptis na i Pastor Hep. Te nga ayu hapta hadien ba la pynbaptis mynta, mar shu pynbaptis mynta ong nga sngew sliang sha kata ban pule ïa ka ktien Trai, nga sngew sliang, nga sngew thrang sha. Hadien kata nga poi ha ïing nga pule ïa ka ktien Trai, nga pule ngam shemphang re. Nga da pule kumno kumno ngam lah ban bat tang shi dkhot ruh. Nga ong te, tip ngan phai dien noh kumne. Tip kam long sha kane ka skill bai tip dei re man Jisu. Hadien kata nga pule, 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 pule ktien Trai. Nga shem ba, oh, ka don ktien Trai. Ba ym dei da ka bor lade, dei da Mynsiem Bakhuid ba pynlah ïa ngi ban kynmaw ïa ka ktien ban sngewthuh. Te nga shu pynrit namar bunsien nga ai ma pule Baibl kumto, nga pule ktien Trai noh. Ngam ju pule da ha ka por ba, ha ka por jong Trai, nga pule ha ka por lade. Te haba nga la dep kam dep jam, ba la dep lut ki por jingtrei jingktah, nga shim pat ïa u Trai. Da kata ka por ïa jingpynkynduh ngan buh sha ïa u Trai ha khmat, te nangta ngan sa trei kam pat. Te nga pule sha kata ka ktien Trai, nga duwai sha, nga ong dei tang ma me Trai sha ïa u Mynsiem Bakhuid Trai ba nga la pynkynmaw, nga aiti beit sha u Trai. Nga pynrit sha ïa lade. Hadien nangta nga pule, nga pule, nga lah ar dkhot lai dkhot kumto. Nga ainguh ïa u Trai, nga ong sha Trai la dei ka mon jong me ong, ban pynlah beit namar nga thrang te ban Ban mih phla shi kawei ong nga kwah shuwa ban san ïa lade ban ïoh shibun tylli ki kyntien ba nga lah ban bat ha khlieh ha dohnud jong nga. Hynrei kat nang pule mynta la lah shi dkhot ar dkhot ruh ngan pule pule biang ngam lah shuh. Ngam lah shuh, nga ong te kumno kumne sha. Te suki suki nga ong ba don pat kito ki ha mar ba ha ïing to ba ïa ka jingim to. Te ba don ka dkhot ma dkhot Baibl ba ïa tim sim to. Te nga pat ba la shem ba ïa kylla ba mut ïa lade nga kynmaw ïa kato ka dkhot na Mathaios lynnong ba 12 mo. Ka dkhot ba 36, 37 to. Te nga kynmaw ïa kata nga kren ïa i nga ong phi tip da phi kren ïa kine ki ktien namar ktien ïa ki ktien baroh mo, ïa ki ktien tharai baroh ïa ki briew kin kren mo. Te kine hap ban da jingkheiñ ha ki sngi bishar te nga ong ym dei ban kren ïa kata. Namar Blei un sa pynrem. Na kata ktien jong phi ruh un sa pynrem un sa pynksan ïa phi. Te nga batai nga pynshai ïa ki nga pyni ïa ktien Blei. Hadien nangta kum lashai nga pule biang ktien Blei ong nga nang lah, nga nang lah sha sa hynriew dkhot hynñiew dkhot. Ka nang pule nangta ka nang ba nga pule ba nga phla sha ki briew. Te ka shem sha ba long ka long jingkyrkhu sha ïa nga ka nang lah nga nang lah sha ban pule ktien Trai. Te suki suki nga shem sha ba baroh sha ki jinglong barim ka duh sha namar ba nga la shaniah nga aiti ka nang ïaid ki por ki sngi nga nang pule ktien Trai nga nang pynkhuid ïa lade nga nang shemphang hooid ka jingbakla ka don beit mo. Ka jinglong briew tang ba ka pynkynduh ruh pat ïa nga haba nga bakla to te ki briew ki la kren ïa nga. Te ki ong oh Khristan ruh long kumto mo. Te nga ma kin pynkynduh. Te nga nang noh ban pynkylla ïa lade mynta ban pynbeit ïa lade lyngba ktien Trai mo. Te nadien hi haduh ba nadien ba pynbaptis ïa nga ong. Te lada ngam ju pang shuh re. Te mynta ha kane pat ong ba shuwa ka Healing Festival te nga ïoh pang biang khlieh nga ïoh pang jyrhom to. Te nga sngew iri nga sngew kumno shuh ngam lah shah shuh re. Te nga shu duwai beit sha Trai nga kynmaw beit sha Trai nga shu duwai beit nga ong Trai men pynkhiah me mo namar jingmynsnam jong me Trai ngan khiah beit. Te ba ha ïing ha sem jong nga ong i lok jong nga ruh ong balei ym die duwai. Namar Blei la buh i duwai mo. Nga pat ong em namar Jisu ka snam Jisu te ba pynkhiah ïa ngi mo. Te ki rkhie beiñ nga ong em nga shaniah tang ha Jisu shaniah tang ha snam Jisu mo pynkhiah ïa nga te. Kumta ngam die duwai re nga wan la ka wan. Te nga wan sha kane Healing Festival mynta ruh namar ba nga pynkynduh te ïa lade namar mynshem snem ngam ïoh bha re ban wan shong naduh ba sdang. Te mynta nga pynlut por sha naduh ba sdang haduh ba kut beit ngan wan. Te shisha ka nang shakri Trai nga nang mad jingkyrkhu nga nang mad jingkyrkhu. Hooid ha ka doh te ngam da ïoh sha ngam da bit da biang than ïa haduh katta katta hynrei ha ka mynsiem pat nga la long sha tak ba la kyrkhu. Namar kat dang ïa ka dang wan ka jingshitom ong ka dang wan jingshitom ka jingeh ruh ngam ju sngew ïa shuh re nga shu aiti beit Trai namar na ka Isaïah mo lynnong ba 41 dkhot 10 ong to wat sheptieng me namar nga long ryngkat bad me wat sngewma namar nga long Blei jong me. Ngan pynshait bor ïa me hooid ngan ïarap ïa me hooid ngan kyrshan ïa kti kamon jong ka hok jong nga. Te ngam ju ngam ayu re ngam ju tieng ïa ei ei. Te hooid ka jingeh te ka wan nyngkong hadien ka jingpynbaptis nga sngew. Namar ha kato mas pynbaptis ong mas pynbaptis i pang noh i kiaw. Te i pang 40 miet 40 sngi i sah ha civil hospital mo. Te nga ruh ba ïoh i khun marwei te nga hap ri khun. Nga ri khun hi da lade. Te nga shu shong beit ha ïing 40 miet 40 sngi khlem leit shuh shai shai ruh. Te nga sngew juh jingkyrmen sha nga ong kumno ma mas pynbaptis nga mut ïoh jingkyrkhu. Tip ka long man kumne. Tang ba nga ong oh tharai hi ba Jisu ruh shah nga hap ban shah mo. Hap ban ïaid jingeh 40 miet sngi nga ong tharai nga ruh nga hap. Ka dei hi jingtynjuh ïa nga tharai. Te hadien nato la wan ïa kiam to la hiar sha shnong. La don lang to te nga ïoh hi ban leit jingleit to leit pala leit ei. Namar ngim dei te mo ba riewspah ngi dei ba duk mo. Te nga leit pala nga leit mo. Hadien nato pat i pang sa i kthaw la pang sa i kthaw to. Te hadien nato tang ar bnai to la khlad noh sa i kthaw tar ki sngewsih ka wan ka oi ka sngewsih sha. Ong te nga duwai la duwai sha Trai la sylok ïa i ruh. Hynrei i khlad noh. Te teng don ka mynsiem pynrem ruh halade ong kumno mo la duwai ruh tip Blei Mynsiem Symbar ni nga. Hynrei nga kynmaw pat, nga kynmaw pat u Trai, u Trai u dei babha mo. Te nga ong, Trai kane ba la buh Trai, ngan shim ruh dei ma u hi. Te nga ong kham tip kham bha hi Trai. Te nga shu shaniah ba ka ktien u Trai ka ong ma te ñiew jingkmen suda la jia ko sniew ne bha re sniew jingkmen suda. Te nga shu pynkmen noh ïa lade ha ka mynsiem nga shu kmen noh. Nga la kmen beit kumta. Kumta nga shu thrang beit ïa ka ktien u Trai, nga shu thrang beit pat ban pule ïa ka ktien u Trai, nga thrang. Ba la da duh dang tang ban pule Baibl kumto shisien ruh la sngewthylli sha ka mynsiem. La sngew sha la sngew kumno ruh, la sngewthylli sha la long tension kumto. I lok ruh sha kylli balei ma kumne, phi long tension long aïu kumto abnormal. Ong nga phi namar jinglong jong nga ne hi. Hynrei nga sngewthuh pat ïa lade ba khlem ïoh hi ïa ka ktien u Trai ong. Don shuwa bad u Trai, ban ïakren shuwa bad u Trai, mynstep ruh, mynmiet ruh. Nga sngewthylli sha. Namar mynshuwa nga long briew ba isih ïa u Jisu, nga isih sha ïa u Khristan. Mynta pat da la mad la shem sha jingïeit jong u Trai ong. Ngam lah shuh, ngam shemphang shuh sha. Tang ba nga sngewthuh pat tang kane kawei. Ngam dei nga bor lade sha. Nga sngewthuh dei ka bor Trai, dei ka bor Mynsiem Trai ba nga lah ban long kumne ruh. Ba nga thrang ruh dei ka bor Trai sha. Namar kumba ka ktien Trai ma ka ong na ka Philippi ma, lynnong ba 4 dkhot 3 ong. Nga lah ban leh kiei kiei baroh ha uta ba pynshait bor ïa nga. O shisha nga shem da lade te ngam lah. Dei da uta sha pynshait bor ïa nga, ong nga sngew sha Trai, Mynsiem Trai. Kan nang shakri, kan nang kata nang ïoh ka jingim, kata nang ïoh ka jingsngewbha ha mynsiem. Ha ka doh te mynta hi ym don da aïu than hi, ngan pyrkhat than hi, nga pyrkhat beit tang ha ka mynsiem hi. Namar dei tang Trai hi nga sngewthuh ba ïoh jingpynim. Namar kumba Ïoannis ma, lynnong ba 15, dkhot ba 5 ong. Ba ma nga nga long u dieng sawaiñ, ma phi ki tnat, uta ba ïasnoh ha nga. Bad ma nga ha u uta u sa ïasoh shibun. Lada khlem ma nga phim lah leh ei ruh em, te nga sngewthuh sha ïa lade. Ngam long ei ei ruh em ha khmat Trai. Lym da don kat hi u Trai ha jingim jong nga ong ngam long ei ei ruh. Nga sngew nga la thikna beit la poi dujok. Long kum ma nga te Trai la sei ïa nga, nga sngewthuh. Ïeit sha Trai ïa nga. Te kumta mo, nga ïa don ba peit mo, nga ba slap. Don hi ki mynshuwa ba ngam pat kylla ba mut ong, don hi ba nga la pynsngewsih lyngba ka ktien, lyngba ka ei no. Te ïa kumta ba peit hangne mo, nga pynmap ïa phi ruh. Nym thew shuh ïa nga. Namar ha kato ka por ngam pat shem ïa u Trai mo, hynrei mynta nga la shem ïa u Trai sha ka ktah, sha ka mong, sha haba kren ïa ki briew ruh. Ngam dei sha ban kren ïa ka ktien kaba pynmong ïa kiwei, sha kaban pyn-aïu ïa kiwei. Te bad kumjuh ruh ïa kiba peit mo, nga ïa don mano mano mo kiba ong te ba ym don Jisu. To Jisu ym don bor re. Kiba long kum nga ki shun sha ïa u Jisu, hynrei nga ong ïa phi mo. Phin wan sha Jisu, phin pdiang sha ïa u Trai. Te un pynim ïa phi namar ktien Trai ong mo. Ba ha Adam baroh ki ïap noh mo. Hynrei namar ha kum ha Jisu pat long un pynim te ïa baroh. Te nga sngew sha Trai, to phi ruh wan noh pdiang noh da Jisu. Wat lyndet shuh, ïa phi ong phi eh dohnud. Kumba eh ma nga ruh, hynrei da phi pdiang Jisu ong. Un ai hi ka jingshai, un ai hi ka jingshemphang ïa phi. Ba ïa phi ong phi bym don mo. Ïa phi ong ba aïu ba phi la mad ka jingeh, lane phi la im awria, lane phi la long pop shisha haduh katta katta, hynrei nga sngewthuh pat ïa lade em, ïa la jong namar balei ba nga long nongpop, hynrei nga sngewthuh kane kawei ba Jisu wan na bynta jong ngi ki pop, ym ban kylla ba mut ym ïa ki bahok. Te kumta hi nga ruh nga kyrpad ïa phi, lada phi don mano mano ma kiba ïa paralok nga, ki bad nga mynshuwa, ki bym pat mad ïa u Trai mynta, te nga khot ïa phi, nga wer ïa phi ruh mo, phin kylla ba mut lang noh kum nga, khnang ba phin ïoh jingim ba kmen, ba suk, ba kmen. Namar ha u Trai sha, ha u Jisu sha, ym don ka lynti sha sha u Kpa, hynrei tang da u Jisu sha nga shem. Namar lada phi shu pyrkhat ha ka doh ong, lada la ïap, lada la biang. Lada pyrkhat pat mynsiem, lada ngi ïap sha ngin poi. Lada ïoh ïa Jisu ong, ngin poi sha, sha. Ngin poi beit sha direct sha dujok. Hynrei lada ngi mad Jisu, ngi ïaid ngin sumar ïa ka hukum jong u ma. Ngin ïeit ïa ka ktien jong u. Ngin ïaid katkum ka ktien ka jong u. Ngin pynkohnguh ha ka ktien jong u. Tang kumta hi ngi la ïoh mad ïa ka hima U Blei. Namar U Trai u ong ma, lano lano ba ïeit ïa nga un sumar ïa ka ktien jong nga. Te uta u Kpa jong nga un ïeit ïa u, bad ngin ïa wan ha u bad ngin ïa sah bad u sha. Nga ainguh sha U Trai. Nga sngewthuh ïa ka presence jong U Trai mynta ha lade mo. Kat shaba nga ïaid, kat shaba nga ïeng, wat shibun ki jingeh nga kynduh, hynrei ngam duh jingkyrmen re. Ngam duh jingkyrmen sha namar nga sngewthuh ïa tang kane kawei. Nga pynskhem ïa ka ktien U Trai mo ba U Trai u ong, hynrei jar kiba ïaineh haduh ba kut, kita kein ki ban ïoh lait im. Te nga sngewthuh lada ym ïaineh ha U Trai te ka jingim jong ngi te la jot thikna. Nga sngewthuh ïa lade lada ngam ïaineh ngan jot jot. Te kumta nga ai kata ruh ngam lah ïa ka ba lade, hynrei nga aiti ha U Trai, u nang ïalam ïa nga, u nang hikai ïa nga, u nang ai jingstad jingshiphang ha nga. Te ngan nang san, ngan nang san, ngan nang san kjam sien haduh ban da U Trai u da wan shaw ïa ngi mo kiba ngeit, kiba ngeit ha U Trai. Te haduh ka jingwan arsien jong u te ngi ap beit, ngin ïai sniaw beit ha u, ngin ïaineh beit haduh ba kut. Te nga ruh nga kyrmen ïa kata. Te bad ïa phi ruh mo kiba peit nga kyrpad, phin wan noh, phin snoh noh, phin ïai snoh noh bad Jisu mo, ba ong dei tang ba ïa snoh Jisu mo, ban ïoh. Namar ngim lah leh ei da lade hi. Te tang kata hi, ka burom ka jingnguh nga ai sha U Trai. Nga ainguh sha U Trai. Ha ka kyrteng Jisu sha nga shem shibun sha ki jingkyrkhu. Te nga ap kyrmen sha tang ha U Trai hi. Te ka burom jingnguh nga ai lut sha u. Nga ngeit Trai u kyrkhu ïa phi lyngba kane ka jingphla, lyngba kane ka jingïathuh jong i Ban Janai. Ba nga ngeit U Trai u nang kyrkhu ïa phi, phi ruh phi nang mad ïa ki jing, mo, ïa ki jingbha ka jong U Blei, ïa kita ki kambah ki jong u, ïa ki jingpynkhiah. Ïa kaei kaei phi donkam, te ka daw ngi sngewnguh ïa U Blei namar ba kumba ka Salm 23 ka ong, U Trai u long nongap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. Shisha haba ngi ngi dei ki langbrot jong U Trai, bad ba U Trai u dei u nongap jong ngi, em, ngin ym kyrduh ïa kiei kiei babha. Un pynthiah ïa ngi ki jaka phlang, u phlang ruh pynbiang beit, ka um ruh pynbiang beit, na dong sha dong pynbiang beit. Wan kita ki khla, ki sing ne ki dngiem ne ma u un ïada. Lada ngi ïaid ma kane ka them syrngiew jingïap dei ma u, u ban ïada ïa ngi, ngin ym sheptieng ïa kiei kiei. Te dei hangta u pynphai ka mynsiem jong ngi, lada ngi dei ban leh kaba sniew ruh pynphai ïa ngi sha kaba bha. Te dei u pynsleh ïa ngi, ka khuri ruh kan dap ka shlei beit. U siang ïa ka miej jong ngi khmat ki nongshun, u pyni ka kambah ka. Te u da siang sha ta ka miej, u pyni ïa ki nongshun, u pyni ïa ki bor jong bymman, em. Ba peit shane, nga nga don ha ka liang ka jong ki, men ym lah ban leh ei. Te ka dei kata, te la ka shisha ka jingbha, ka jingisynei ka jong U Blei ka bud sha ka jingim ka jong ngi, shi lynter ka jingim jong ngi. Bad ïa ka jingim ka jong phi, bad phin ïoh shong ruh ka ïing ka jong U Trai junom. Lymda kumta ka ktien jong U Blei kan ym thohkai ïa kita ki kyntien kan. Te ka dei kata U Trai un kyrkhu beit ïa phi, nga kwah ban duwai na bynta jong phi ha kane ka por. Tang kawei, don beit ha ka liang ka jong U Trai. Ai ba phin long ki langbrot ki jong U Trai, kiba bud ïa U Trai. Jisu u ong, nga long ma nga u nongap langbrot babha. Te dei hangta phi dei ki langbrot ki jong u, bud beit ïa u. Wat bud ïa kane ka pyrthei, wat bud ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, ïoh bakla lynti, ïoh tyrkhong ei ka jingim, ïoh jynjar ei te. Te ka dei kata, bud beit ïa U Trai. Ngin ïa duwai ha kane ka por mo, ngin ïa duwai. Trai, ainguh ïa me ko Pa ha kane ka por, ïoh ban ai kane ka jingphla sha mynsiem jong une u khun jong me Trai, khun jong me ki la ïoh pdiang jingkyrkhu. Nga duwai men kyrkhu ruh ïa kine ki khun, haba ki ïohsngew Trai kin ïoh mynsiem. Ba kumba me la leh ki kambah Trai, Ban Janai, men leh kambah ruh na bynta kine ki khun ki jong me. Nga nang ai bor ïa kine ki khun ba kin nang lah ban bud ïa me, ban shakri ïa me, ban ïaroh ïa me, ban pynkhraw beit ïa ka kyrteng ka jong me la ka sngi. Ba ki long ki briew ko Trai kiba klet noh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, kiba tip tang ïa me ko Trai, ban pynsngewbha ïa me, ban shakri ïa me, ban pyndonburom ïa ka kyrteng ka jong me. Nga duwai kyrkhu Trai, ki khun jong me baroh kiba pang ïoh khiah, ba shitom ruh kin ïoh ki jingpyllait. Kano kano ka bor jong bymman Soitan kiba wan pynkhuslai kita baroh ki kynriah lut. Ba nga da ngeit shisha ba ka jingkmen ka jong U Trai kan long ka bor ïa phi naduh mynta ka sngi. Pynkhiah U Trai, pynkhlaiñ U Trai, met bad mynsiem. Nga duwai ïa ki khun ki kti ki jong phi, ka ïoh ka kot ka jong phi, ka koit ka khiah na dong sha dong. Nga duwai ba U Trai un kyrkhu. Ha ka kyrteng U Jisu U Nongpynim. Amen, amen, amen. Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïakynduh biang lashai ka sngi. Ha. Khublei shibun. Lynta ka burom jong u. Amen.